Aga jingle kai La Liga ka Real Madrid Persia ya ke Espanyol. Apa pai shikani ke jingle kai ke Espanyol ka layo bat ki jar lengkong tang haga minit ka ba pra lengbau Jeslu badai haga minit ka ba RPR lengbau Vinicius Junior ka Real Madrid ka layo ban Thep ya ka golpen ya khai. Bad haga minit ka ba live kundai ka Real Madrid ka layo biang ban Thep ya ka golpen ta lengbau Milito. Bashwa ban kut ka jingle kai ka ta haga minit ka ba kundai peu plus lai ka Real Madrid ka layo ban Thep ya ka gol ka ba lai lengbau Asensio. Hagawai pat ka jingle kai ka Valencia ka lala ban lim ya ka Osasuna dai wei lanot. Haga jingle kai Bundesliga ka Schalke ka layak hai Persia ya ka Dortmund da mar gol. Hagawai pat ka jingle kai ka Bayern Munich Persia ya ka Augsburg. Apa pai shikani ke jingle kai ka Augsburg ka layo ban ki jar ningko tang haga minit ka ba lengbau Berisha. Bad haga minit ka ba Khatsan ka Bayern ka layo ban Thep ya ka gulpen ya khai lengbau Cancelo. Bad haga minit ka ba Khat Khandai ka Bayern ka layo biang ban Thep ya ka gulpen tam lengbau Pawat. Bad saisin Pawat ulayo ban Thep ya ka gol ka ba bad ka balai nak banta ka Bayern haga minit ka ba lai Peusan. Bad shwa ban kut ka kala step kata ka minit ka ba Sao Peusan lengbau Sane. Kabayan sekala yo ban Thep ya ka gol ka basau bat haga kelamit Berisha ulo yo biang ban Thep ya ka gol ka baar nagbanta ka Augsburg lengba ka penalti bat haga minit ka ba nyau Peusau kabayan sekala yo biang ban Thep ya ka gol ka basan lengbau Dawis bat shwa ban kut ka jingle kai ka ta ka minit ka ba khandai peu plus lai lengbau Cordona ka Augsburg kala yo ban Thep ya ka gol ka balai haga ni ka jingle kai lengba ka ni jing job kabayan sekadang ne akhli du jong kami ya kain point haga jingle ka Napoli kadang peteng ban kurbiang ya ka jingjob hadin bakalala ban lim da Arlanot Persia ya ka Atalanta bad ya gine gi argol layo ban Thep ka minit ka ban riu peu pada ka minit ka ban nyau peu nyau aga jingle kai Premier League apreng ka Bournemouth Persia ya ka Liverpool aba pai sha ka jingle kai ka Bournemouth ka layo ban ki chat ningkong ha ka minit ka ba ar peu pra lengbau Billing bad haga kelamit kata haga minit ke bahan riu peu kendai ke Liverpool kali yo ya ke penalti bad ya kani ke penalti la kenjat tau Muhammad Salah Henry Salah klaim la ban penrung ya kani ke penalti bad hadu bukut ke kendai peu minit ke Liverpool ka klaim la ban sikul yang ya ke sikul jong ka Bournemouth haga jingle kai ha pring ka Tottenham Persia ya ka North Forest haga ni ke jingle kai ka Tottenham kala yo ban penki jar ningkong lengbau kin haga minit ke bakhat kendai bat saisin ukin layo biang ban Thep ya ka gol ka ba lengba ka penalti haga minit ka ba lai Peusan bat haga minit ka ba riu peu uson layo ban Thep ya ka gol ka ba lai ka benta ka Tottenham bat haga minit ka ba pra peway ka North Forest ka layo ban Thep ya ka shigol lengba Wora haga way pat ka jingle kai ka Chelsea ka lala ban pelim ya ka Leicester City dan lai la ka way haga jingle kai apreng ka Everton Persia ya ka Bradford aba pai shikani ka jingle kai ka Everton ka layo bat pen ki jar ningkong tang haga lai Peusan second lengba Wade McNeil bat dai lengba ka shigol ka Everton ka lala ban pelim ya ka Bradford dai way lanot bat kani ka sin ka ningkong ndu snem khat khandai spa san Peusau ba ka Everton kan la ban pelim ya ka Bradford haga way pat ka jingle kai ka ba kham shung shet ka Crystal Palace Persia ya ka Manchester City apa pai sha ka jingle kai haga kela step omdon ki bala bat ki jar bat dai haga kela mit kata haga minit ka ba nyau peu pra lengba ka penalti bal kan jat dau halan ka Manchester City ka layo ban Thep ya ka shigol bat dai lengba ka shigol ka Manchester City ka lala ban pelim ya ka Crystal Palace dai way lanot haga jingle kai League 1 hapreng ka Lille Persia ya ka Lyon apa pai sha kani ke jingle kai ha kelas step omdon ki bala bat ki ja bat dai ha kelamit ka Lille ka layo bat ki jar ningkong kata ha minit ka basau phun riu lengbau David bat ha minit ka ban riu peway ka Lille ka layo biang ban Thep ya ka gol ka ba lengba ka penalti bala kan jat biang tau David bat hadin lain ka Lyon ka layo ban Thep ya ka gol ka benengko lengbau Uparkola kata haga minit ke bahan riu Peusan bat haga minit ke nyau peu kunda saisin kala yo biang ya ke penalti bat ia kani ke penalti la kenjat da Utawit bat kani ka dai ka hat-trick goal jong Utawit bat haga minit ke ba pra peu lai ula Castel la yo ban Thep ya ke gol ka ba jong ka Lyon Bashwa kut ka jingle kai ka Lyon ka yo ban Thep ya ka gol pen ya khai
kata ha minit ka ba prap hukundai bad ya ka gol saisin la yo biang ban Thep da ula kaste adu ukut ke jing lekai baro art ligi tim kiane da mar lai gol agwei pat ke jing lekai ha preng ka Brace Persia ya ka PSG haba phai shakane ke jing lekai ha minit ka ba live nyo ka PSG ka la yo ban Thep ya ka gol ka baningkong leng ba u Carlos Solar badai ha minit ka ba sau peu lai ka Brace ka la yo ban siu kuliang ya ka shigol jong ka PSG leng ba u Honorat bad ha kelamit shwa ban kut artat ke jing lekai ka PSG kala yo ban Thep ya ka gol pentam leng ba u Mbappe bad ya ka bol lai rapat bu da Lionel Messi bad kani ka dei ru ka gol ka balai hajar jong ka PSG bad dei leng bang kani ka gol ka PSG ka khur biang ya ka jing job bad kadang ne akhli du jong ka mi ya kain point